Kane ka dei ka Batesi TV. Ka kynhun synshar hapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council, hapoh ka jingïalam jong u Bah Pynshngaiñ N Syiem kum u Chief Executive Member. Ha kane ka kynti u la pynrung ïa u Bah Latiplang Kharkongor kum uwei na ki Executive Member jong ka Executive Committee ha KHADC. U Bah Latiplang Kharkongor uba dei u MDC khlem seng na Nongthymmai Constituency, bad hadien ba la pynskhem ïa u kum u EM ba thymmai u ban khmih ïa ka tnat elaka, hynnin ka sngi ka 28 tarik u Lber. Ha ka jingkren bad ki nongpathai khubor u la pynpaw ïa ka nongrim treikam jong u nangne shakhmat bad ban bud dien ruh ïa ki kam kiba dang sahdien kiba ïadei bad ka bha ka miat jong ka jaitbynriew. Te kawei kaba nga shu kwah ban pyntip ba, hooid, ngi don ka jingïaduna hangne tai bad nga la khot ïa u secretary ruh ba jong ka tnat elaka ban tip ïa kaei ka status jong ka hima ngi don ha mynta, ha ka position jong ka hima kumba long mynta. Ba ngin tip ïa kaei ba katno tylli la dep codify ïa ka hima bad katno tylli dang sah. Te ngan sa ïoh ki report lashai shisngi. Bad nga tharai ngin sa lum lang ki baroh ki khlieh nongsynshar bad baroh ki bakhraw jong ki hima, kiba don 54 hima jong ka Ri Khasi jong ngi. Bad ngin ïakren ruh ka jingïatreilang kumno ban wah ka jingïatylli, ka synshar kaba ïaid beit ïaid ryntih, ba kam don ka jingïaknieh bor, ka jingïakulmar ha ka liang ka politics hangne hangtai. Ngi kwah hi ba u khun u hajar bad ka hima bad ka council kan don ka jingïatreilang. Te nga shim ïa kane ka tnat ka long ba kumno ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ka rukom synshar khadar. Bad kito ba la dep codify ruh, kiba la dep codification na ka liang ka council ruh, ngin ïaid katkum ka riti treikam ka la dep codify. Lehse ki don ki hima ki la shna ïa ka act. Mo, ki don ki hima ki la ïoh ïa ka assent jong ka governor ïa ka act, la shna ïa ka act, la dep codify. Bad ki don ki hima la pyndep ruh ïa ka rule. Te kita long ngin pyntreikam noh mynta. Namar balei, to lehse ba bun paidbah u sa ym dum, haei ka VAB ka sah mynta. VAB ka don ha ka Home Ministry. Te kumba long mynta ki don ki hima ki la dep codify, mo, la dep don ka act la jong, la dep don ka rule la jong. Kita ka AV ki la treikam kita ki hima. Nga kwah kiwei kiwei ki hima ruh ban codify ruh kham kloi. Mo, khnang ba kin ïoh ïa ka assent jong ka governor ban long kum ka act bad ban shna ruh ka rule, khnang ba ki power and function jong ki nongsynshar shnong ba kin ïoh bor biang kumba long ki por mynshuwa. Te nga kwah ka jingïatreilang hapdeng baroh ki hima. Kane ka dei ka Batesi TV.